Tang ka NEHU, ka motto jong ka ka dei Rise and Build. Tang ka Martha Christian University, ka motto jong ka ka long The Light of Truth. Ka Gauhati University, Bidya Sahadhata, kaba mut ban ïoh kiei kiei da kaba pule. Te kane ka janmiet nga kwah ban kren ïa kawei ka university ba baroh ngi hap ban leit. Compare ngi dei ei, ngi dei kaei. Ha kane ka university ba nga kwah ban kren ka long kaba pher. Ha kine kiwei ki universities phi lah ban drop out, ban sangeh noh, ban sdang na ka jong ka business. Ha kine ki university jong kane ka pyrthei phi lah ban ïehnoh na kawei university, ne noh sha kawei university, ne ka university ba nga kwah ban kren ha kane ka janmiet ko khun samla jong ka balang. Phi lah ban fail ha ka. Ne ka pher na kiwei kiwei ki university phim lah ban mih na ka. Bad kane ka university ba nga kwah kren ha kane ka janmiet ka dei ka university jong ka jingim. Bad kane ka university u Vice Chancellor jong ka u dei u Jisu Khrist. Bad ka motto jong kane ka university jong ka jingim ka dei to wan ha nga. Ka pule sdang mynne, Jisu u ong to wan ha nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. To shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi. To hikai ruh na nga, ong u Jisu. Naba nga long ba lui lui bad ba rit ruh ha ka dohnud. Te phin shem ïa ka jingjahthait ha ki mynsiem ki jong phi. Naba ka lyngkor jong nga ka long kaba jem bad ka jingkit jong nga ka long kaba sting. Kane ka jingkhot ka long ïa shibun jong phi ki khun samla jong ka balang ba la thait, ba phi wan ïa ka jingshisha. Ba thait ha kane ka jingim ka jong phi ban wan ïa ka jingthmu lane ka jingmut jong ka jingim jong phi. Balei shem shibun ki khun samla ki ong, balei ba la kha ïa nga kane ka pyrthei, shano ngan leit ngan da la ïa. Ba ki thait. Bad u Jisu u ong, to wan ha nga, phi baroh kiba thait bad ba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Kane ka tyrta khun samla jong ka balang, naduh 14 snem haduh 35 snem, ka long ka por kaba eh tam ha ka jingim jong phi. Namar dei ha kane ka por ba ka met jong phi ruh ka kylla. Ba dei ha kine ki por, naduh 14 haduh 35 snem, ba ka jingmut jingpyrkhat jong phi ruh ka kylla. Bad kaba kham phylla ka long kane, ba naduh 14 snem, bun sien naduh 34 snem, la ong ïa ngi ba ngin ai ïa kiei kiei ki jingkut jong ngi ban saiñdur ïa ka jingim jong ngi baroh shata. Shano ngin leit college, kaei ka kam ba ngan leh, shano ka university ngan leit, ngan leh kumno, ngan da dep kiei kiei baroh, ïano ngan shong kurim. Ngam nym klet kawei ka jingjia, nga ju ïaid ka janmiet kumto teng teng. Kawei ka jingjia nga ïaid kawei ka jaka, i khim i lynti, ka mat jong nga ki ïa ai ki kynthei. Te kim tip ba ngi ïohsngew namar ki kham kren jam diat. Nga ïohsngew ki kren kumne, sngap ha. Lada ki don nangne, ma jong nga mo nga ïathuh kane ka khana. Kata kawei ka kynthei ka ong, ngi sngewsynei ïa ka duh. Ba u la ïap u kpa ki khun jong ka bym dih bym bam. Kata kawei pat ka ong, hooid kynthei, u jong nga ba nga kwah ban ïap katno katno ruh um ïap. Ïa ka dei ha ka por samla. Ba la ong ïa ngi ba ngin jied ïa kiei kiei ruh kiban dei sha ka jingim jong ngi. Te namar kane ka daw, ban saiñdur ïa ka jingim jong ngi, ngi dei ban wan sha ka university jong u Jisu Khrist. Kumta jong phi bun ba ba sngew ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingim jong phi. Namar shibun na phi ki khun samla jong ka balang. Nga tip ba phi kwah ban ïa pule shuh, hynrei phim don pisa. I mei i pa im lah ban kyrshan ïa nga, hap leit trei noh. Namar jingshibun jong phi ba ban kamai namar ka ïing ka sem jong phi. Kiei kiei ki eh bha ha ka longïing longsem jong phi. Ngi don lad satia. Bun sien nga ïoh jingphone na ki samla kiba ud ïa kine kiei kiei baroh. Ngam lah ïarap ïa ki. Hynrei U Jisu u ong, to hikai ruh na nga. U Jisu u long u professor jong kane ka university. U la kren da ka authority. Bad ha kane ka janmiet nga kwah ban ïaseng jong ka slajat jong U Jisu. Te kane ka university jong ka jingim, ki don likely ki, haba ki khot ki required courses. Phi dei ban pyndep ïa kine ki course haba phi shong ha kane ka university jong ka jingim. Phim lah ban leh ei ei, phi hap ban pyndep ïa kine ki required courses. Kaba nyngkong, ka jingïap la kha ïa ngi. Te nga shu pyrkhat ïa ngi. La kha ïa ngi. Katno ngut na pdeng jong phi ba la wan sha kane ka jingïaseng, phi la jied ban shah kha ha kane ka pyrthei? Katno ngut ba wan ha kane ka jingïaseng ba la consult ïa phi ban kha? Katno ngut na pdeng jong phi ba la consult ïa phi ha kano ka shnong ban kha ïa phi? Katno ngut na pdeng jong phi ba la consult ïa phi ha kano ka ïing ban kha ïa phi? Ai, kano shibun ki khun samla ki ong, Pastor, ani ban kha ïa nga ha ka ïing ba kham 100 te nga lah ban ïa pule kham shaneng. Phim lah ban mih noh na kane ka snieh doh ban leit ha kawei pat ka met jong u briew ba kha ka ïing ba bha ne kaba 600. La kha ïa ngi ha ka jaka ba ngi don mynta. Bad kata ka dei ka number one ka required course. Kaba ar pat, ka jingïap. La kha, la im, hynrei ha kawei ka por khun samla ki sa ïap. Ka Baibl ka ong, uno uno uta u briew ban im ban ym ïohi ïa ka jingïap. Ka Baibl ka ong te kumta la buh ïa u briew ban ïap tang shisien. Bad hadien kane kan wan ka jingbishar. Ka kitab Ecclesiastes ka ong kumne, ka por ban kha bad ka por ban ïap. Kam pher, 3 snem hadien, 5 snem hadien, 10 snem ne 20 snem hadien. Phi khun samla, wat sngew sarong, phin sa ïap. Bun ki briew ha ka Baibl bad ha ka history ki la im slem. Ne ki ïap. Ki kynmaw ne Methuselah. Khun samla, la tip ha shuh ka Testament kaba rim. Ka Testament ba rim pule shaphang u Methuselah. Briew ba la im slem tam ha pyrthei. 969 snem u la im. Hynrei u ïap. Uwei pat u briew hapoh Japan, u kane Tanaka, la phuh ïa ka, ba la ïakynduh ïa u ba la ïa u. Ha ka 9 tarik u March 2019, u la ïap, u la long u briew ba tymmen tam ha kane ka ri, ha ka pyrthei baroh kawei. 116 snem, 66 sngi. Ko ki khun samla, ngim lah ban lait na kane ka jingïap. Ka required courses. Ka don ka sngi, ka don ka kynta, ka don ka minit ba la buh lypa ïa ngi baroh ba ngin ïap. Job ha kitab Job la ong kumne. Namar ba la pynthikna ïa ki sngi jong u, ka jingkheiñ ki bnai jong u ki don ha me, ba me la buh ha ki pud jong u, um lah ban ryngkang. Ngin ïap. Hynrei ka Baibl ka ong, u don uwei u briew u bym hap ban ïap. Bad uta u briew u dei u Jisu Khrist. U la jied hi u Jisu ban ïap na bynta jong phi, na bynta jong nga. U la shim ïa ka bynta jong ngi ha ka diengphna. U Jisu u ong, ym don uba shim ïa ka na nga, hynrei nga aiti ïa ka da lade hi. U ong, ngan ïap. U khlem da hap ban ïap. Hynrei u la ïap namar balei? Ba u ïeit ïa ngi. Ba u kloi ban map ïa ki pop ki jong ngi. Ba u kloi ïa ki jingbakla ki jong ngi, ïa ki jingbamla jong ngi, u kloi ban map, ba ngi lah ban sdang biang ko khun samla jong ka balang ka jingim kaba thymmai. Bad nga haba nga kren ïa phi ki khun samla, nga tip phi pyndonkam computer. Lah ban restore noh. Haba ki wan kine ki virus ha ki computer jong ngi, ka sniew, ym lah leh ei shuh, lah ban restore. Da kane ka daw ka jingim jong ngi kaba jot, kaba rem, kaba pop, lah ban restore noh, lah ban pynthymmai noh. U ïap u Jisu halor ka diengphna ban pynmih ïa ka snam. Hynrei ba phylla ka long kane. Ym dei tang u ïap halor ka diengphna, ki la tep ïa u. Bad ha ka sngi ba lai, U Blei u la pynmih pat ïa u na ki ba ïap. Ko khun samla ka balang, ïaroh ïa U Trai. Bym don uwei ruh u nongïalam jong kano kano ruh ka niam ha kane ka pyrthei uba la ïap bad uba la mih pat. Lait tang u Jisu Khrist. Trai jong ngi. Ka jingkular na ka ktien ka jong U Blei ka ong, u sa wan phai pat. Kane ka jingïap kam dei kaba khatduh. Lada kane ka jingïap ka dei kaba kut, lada tang kane ka jingim kiei kiei baroh ki don, ka jingim ka jynjar, ka jingtohkit ka jynjar, kata kata. Lada ngi im tang shipor bad ngi ïap, la kut kata. Bun ki samla ki ong, wat ïathuh shaphang kata ka jingim. Ka don ka jingmut ha kane ka jingim. Ka don ka jingthmu ïa ka jingim jong phi ko khun samla ka balang. Ba la thoh ïa ka baroh ha kane ka ktien ka jong U Blei. Paul u ong kumne, lada tang ha kane ka jingim ngi long kiba kyrmen ha U Khrist, ngi long kiba kordit tam na ki briew baroh. Tip ïa kane ba ka jingïap kam dei ka ktien khatduh ha ka jingim jong uno uno u samla ba la ïashem bad u Jisu Khrist. Lada kane ka janmiet ko khun samla jong ka balang, phi kloi ban wan phai pat sha u Jisu Khrist. Lada phi ngeit biang ha u kane ka janmiet, aiti lade ha u Jisu Khrist, phin ym hap ban khuslai ïa ka jingïap da ka wan ka jingim ka jong phi. Balei pat ka required cost? Ha ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka don ka jingbishar ka jong U Blei. Ka jingbishar ka jong U Blei ngim lah lait. Ka required cost ka jingim jong ngi, ka jingbishar jong U Blei ha kawei ka sngi. Sngap ha kane khun samla. Kawei ka sngi phi lah ban ai jingkheiñ ïa ka jingim jong phi khun samla. Phi tip naduh ba la pun ïa phi, U Blei u la peit ïa phi. U la record ïa ki jingim jong phi ha kata ka kitab, ong ka kitab jingpynpaw. Kawei pa kawei ka jingmut jingpyrkhat jong phi, kawei pa kawei ka jingthmu jong phi, kawei pa kawei ka jingrai jong phi, kawei pa kawei ka kyntien ka jong phi, kiwei kiei kiba phi leh bym don ba tip mano mano ruh. Ha kata ka sngi jingbishar yn sa pyni ha kata ka video screen kaba heh ka jong U Blei. Ym dei tang ban pyni, yn ïohsngew ruh ïa ka jingkren ka jong phi. Ban sa bishar ïa phi ha kata ka jingpynpaw jong kata ka jingbishar ka jong U Blei. Lymda phi la wan sha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Ba phi la phla ïa la ki pop ha kata ka diengphna. Ba phi la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim jong phi. Ba phi leh kumta te, yn sa pyndam noh, yn sa erase noh ïa kita ki tapes. Yn sa pyndam noh, yn sa delete noh ïa kita ki videos. Bad ka Baibl ka ong, wat U Blei ruh un ym lah shuh ban kynmaw ïa ki pop kiba ngi la leh. Sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, u ong kumne: Namar ngan map ïa ka jingbymhok jong phi, bad ngan ym kynmaw shuh ïa ka pop ka jong phi. Bad u Maika u ong shaphang U Blei, un bret ïa ki pop jong ki ha kaba jylliew ka duriaw. Kawei pa kawei ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, kawei kawei ka kyntien kaba ngi la kren, kawei kawei ka jingkam kaba ngi la leh, la thoh ha kata ka kot. Hynrei ka sngi, ko khun samla, ba ngi pdiang ïa U Jisu Khrist. Ngam ong ban long ba ong long Khristan, em. Nga ruh nga long, nga wan na ka ïing Khristan bakhraw. Kam thoh kino jong nga, nga ïathuh ïa phi jai ha ka ïing jong ngi. I pa jong nga i long director jong kata ka Pass Institute, kata ka Lawmani. Bad ha kato ka por ynda u Prime Minister jong ka ri India u dei Pandit Nehru. Te wan Pandit Nehru sha Shillong, ba u kwah ban ïakynduh bad kita ki heads of departments baroh. Te i pa ruh i la kwah, i la hap ban leit, la khot i pa ruh ban leit dih sha u Prime Minister jong ka ri India. Hynrei ka la jia ba ka dei ka sngi U Blei. Bad i pa i ong ïa u governor, ïa ngam lah ban wan, sngewbha map ïa nga, namar nga dei ban leit jingïaseng. Before. Te kiwei ki officers, nga kynmaw sa ki ong ïa i mei i pa, Doctor Nit, namar i pa jong ngi i khot Doctor Nit, phin sa duh kam ba phi kyntang ïa ka invitation jong Prime Minister jong ka ri India. Ïa ong kam pher. Ka dei ka por ba nga leit jingïaseng te ngam lah ban leit. Nga kha ba nga leit jingïaseng. Ha kata ka miet ngam klet, ïasngew ban ïasngew ïa ka khubor ba la shah kam i papa jong ngi. Te ha ka sngap mynstep wan u governor sha ïing, ngam lei lei, Prime Minister sngewthuh ïa ka jingsngew riewblei jong phi. Te kum kata ka ïing ba nga wan ma, hynrei ha kawei ka janmiet, ka jingïalap i Bah Phaila Pariat ha ri Mahamokhar. Ïalap sha ka diengphna bad ka snam U Jisu, ngam nym klet ïa kata ka miet. Ka shu ïam, ka leit shakhmat ba nga aiti lade sha U Jisu Khrist. Bad naduh kata ka miet nga la ïoh ïa ka jingsuk, nga la phai sha U Blei. La phi, kane ka janmiet, kane ka janmiet ba kordor. Bad ha kane ka janmiet, lada phi wan ban aiti lade sha U Jisu Khrist, nga ong ïa phi, ha ka sngi baroh jong ka jingim jong phi, U Blei un don ryngkat bad phi, bad un ïaid bad phi. Te kane ka janmiet ka long ka janmiet ba U Blei u la wallam ïa phi sha kane ka jingïaseng Synod. Ka kylla pynban ka jingïaseng ïalap. Namar kam pher kaei ka khubor ba ngi kren, kaba kongsan tam ka long ba ngi dei ban ïashem bad U Jisu Khrist. Te kane ka daw nga khot ïa phi kane ka janmiet, wat leit phai sha la ïing khlem da pynthymmai ïa ka jingïadei jong phi bad U Jisu Khrist. Te kita ki dei ki required courses, compulsory courses ki lai tylli kiei kiei. Ba ngi hap ban leh. Kam pher ngi dei, ngi kam pher ngi dei pastor. Wat mon mut pastor ki la ngi ngim lah. Ngi ngap lah ngi ki required courses. Ngi shah bishar la ma ngi ruh. Ki long doctor, ki long politician, ki long engineer, kam pher. Kine ki required courses ki dei ki course ba ngi baroh ngi hap ban ïaid lyngba ka jingim. Ne ki don ruh ki optional courses ha kane ka university jong ka jingim. Kaba nyngkong ka optional course. Phi lah ban jied ïa ka lynti. Joshua ong, to jied phi ha kane ka sngi. Phi don ka hok, ym pynbor U Blei, phi don ka hok ban jied ïa ka lynti. Ai nguh ïa U Blei, U Blei um ju pynjubor ïa phi ban jied kane ka lynti. Um maham ïa phi ban jied kane ka lynti. U ai lad ïa ngi ba ngin jied ban kohnguh ïa u. Ngi lah ban jied ïa u, ne ngi lah ban kyntait ïa u. Da kaba plie ki dohnud ki jong ngi. Un wan ha ki dohnud jong ngi, namar ka Baibl ka ong, u ïeng ha ka jingkhang jong ka dohnud jong ngi ban tied ban wan hangne hapoh jong ngi. Ha kane ka jingdie jong kane ka lynti, ong ka Baibl ki don ar tylli ki lynti jong ka jingïohsngew. To pynsut lyngba ka khyrdop kaba khian. Naba ka pynkyllud ka khyrdop kaba jlan ruh ka lynti kaba lam sha kaban jot. Bun ruh kiba ïa pynsut na kata. Hynrei ong Jisu, a kaba khim kata ka khyrdop, a kaba wit ruh kata ka lynti kaba lam sha ka jingim. A ong Jisu, ki long khyndiat ruh kiba shem ïa kata. Tang khyndiat ko khun samla. Haba la kha ha kane ka pyrthei ban shem ïa kata ka khyrdop, kata ka lynti kaba khim. O ki lah ban shem ïa kata ka khyrdop, hynrei kim kwah ban rung. Hynrei ki kyntait. Namar kane ka khyrdop ba ka kren ka ktien jong U Blei ka dei ka diengphna jong U Jisu Khrist. Phi hap ban wan lyngba ka diengphna. Ong ka ktien jong U Blei, ha khmih, nga buh ruh ha khmat jong phi, ong U Blei, ko khun samla ka synod, ïa ka lynti ka jingim bad ïa ka lynti ka jingïap. Ïa ka lynti kiba ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi ba ngin jied, ki optional subjects. Ka lynti sha ka jingim, ïa ka lynti sha ka jingïap. Ha kano ka lynti phi ïaid khun samla? Nga kordit ïa phi kane ka janmiet ba phin kynriah noh na kata ka lynti ba phi ïaid, bad ban ïaid ha kane ka lynti ka jingsuk kaba U Jisu u la banai. Phi lah ban leh kumta mynta ka janmiet. Nga ngeit ba shuwa ba un kyllon u Adam bad ka Im ha ka kper Eden, uto u bseiñ u long u mrad uba bhabriew eh. Te shisha ki sngewthuh ïa kata, hynrei ki scientist, u Martin Cohn, u Francisco Leal, ki scientist kiba la trei shitom nangta ba ïa peit bha ïa u mrad, ki ong une u bseiñ u don ki kjat. Saw tylli ki kjat. Ban pynlah kata. Ki ong imat ba ha por mynshuwa u da heh ki kjat. Hynrei hadien i la rit ine i kjat. Ba nga ngeit skhem ba u bseiñ ha por ba u leit sha ka Im, um long u bseiñ kaba ngi ïohi mynta ban tieng, u long u mrad uba bhabriew ha. Ban dei na la pynshoi ïa u Adam bad ka Im, U Blei u la tim ïa u la par ha madan. Pule ba ïa ka Baibl, ïa kata. U la leit ha u Adam bad ka Im. Bad une u syiem ka jingdum kumba la kren mynta. Ba pynshoi ïa u Adam bad ka Im ha lai tylli kiei kiei. Ba pynshoi ïa ngi mynta ruh kumjuh. Ba nyngkong ka jingkwah jong ka doh. Kaba ar ka jingphalang jong ka jingitynnad. Kaba lai ka jingsarong. Genesis lynnong kaba 3, dkhot ba 6 ong kumne. Te haba kata ka briew ka la ïohi ïa uta u dieng ba u long babha ban bam, ka jingkwah jong ka doh. Ka la ïohi une u dieng u soh bym dei ban bam, i bang ban bam. Bym dei ban bam, i bang ban bam. Ko khun samla ka balang. Kane ka dei ka jingkwah brai jong ka doh kaba wan ha ki samla. Khamtam eh. Nga sngewsih ban ïathuh ïa phi. Kawei u doktor ba trei hangne ha Lawmali ka hospital, namar ki kynthei ong, Pastor, nga sngewsih palat ba kham bun ki khun samla kynthei ba ki wan kiba la pun khun. Wat kynnoh ïa ki kynthei. Nga kynnoh ruh ïa phi ki shynrang. U Sebastian Temple, uwei na ki nongthoh jingrwai niam kiba khraw ha South Africa, u la thaw kane ka jingrwai. Ngan pule ka ktien phareng. Ngan sa leh ban pynphai sha ka ktien Khasi katba nga lah mo. Ktien phareng ho. Thaw kumne. Ong, love is silence. Lust is a roar. Love is a sacrifice. Lust always wants more. Love is giving. Lust only takes. Love, mending heart. Lust breaks. Ka ktien Khasi ngin ïaleh katba lah. Ka jingïeit ka long kaba jar jar. Ka jingkwah brai ka doh pat ka long ka kyrhuh. Ka jingïeit te ka long ba ai len ïa lade. Ka jingkwah brai jong ka doh pat ka kwah shuh. Ka jingïeit ka ai lut. Ka jingkwah brai jong ka doh pat ka shim shi ka shim. Ka jingïeit ka pynkhiah ïa ka dohnud. Ka jingkwah brai jong ka doh te ka pynpat ka dohnud. Te na kane ka daw ka Baibl ka ong, ko khun samla ka Synod, to phet ïap noh na ka jingkwah brai ka jinglong samla. Kaba ar pat, Soitan u wan pynshoi ba itynnad ïa ki khmat. Kaei kaba itynnad ïa ki khmat jong ha kine ki juk kiba mynta? Ka dei ka spah. Ka spah namar leit sha Amazon. Katto ba kwah thied mynta ki khun samla ki thied, kim leit shuh sha dukan, ki type ka computer ki thied na ka Amazon, ki jait ki jait ki kwah. Ba spah ban ïoh thied ki tiar ki tar. Kane ka dei kawei na ka jingpynshoi kaba khraw tam ïa ki khun samla. Kane ka juk kaba mynta, kali ba thymmai man ka sngi, ki mobile phone ba thymmai man ka sngi. Kwah namar kata, kwah spah. Ka Baibl kam ju kren pyrshah ïa ka spah. No, no, no. Hynrei ka jukom ba ki pyndonkam ïa ka spah, kata te ka long kaba bakla. Kaba bakla ka long, ka Baibl ka ong ba u Abraham u long uwei u briew ba riewspah tam, u long u billionaire. Ha ki por jong u, sngap ka ktien ka jong U Blei ka ong, Abraham u long riewspah ha ki jingri, ha ka rupa bad ha ka ksiar. Ko khun samla, nga kwah ïathuh ïa phi tang kawei, ba ka spah te kan ym lah ban ai ka jingsuk ha ka jingim ka jong phi. Uwei na ki riewspah tam jong ka pyrthei, ba kyrteng William Randolph Hearst. Ha ka por hyndai ba u ïap 951, don 30 billion dollars. Ba don lut ki business ha ri America baroh. Te ka sngi ba u ïap, u ïap marwei ha ka kamra kaba dum. Namar u la wad ïa ka jingsuk jingïalam da ka spah ka jong u. Ka Baibl ka shai klang, uta uba shaniah ha ka spah un kyllon. U Blei u ong ha kitab Jeremiah, wat ai ba u riewspah un sarong ha ki spah jong u. Hynrei uta ba sngew sarong, to un sngew sarong ha kane, ba u shemphang bad ba u ithuh ïa nga ba nga long U Trai. Ba nga long U Trai. O nga duwai ba phi ki khun samla jong ka balang phin sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Ba ka spah kam lah ban ai ïa phi tang ba phin ithuh ïa U Trai. Sa to la leit pynshoi bad ka rukom kaba lai ïa u Adam bad ka Im. Um long u dieng uba bit ïa ka ban pynstad. Ban pynstad. Ka sarong. Ki khun samla mynta ki kwah ïa kata ecstasy, LSD, speed, cocaine, marijuana, bad kiwei kiwei ki drugs ba ki dih. Ki sngew ba dih kita ki drugs, la sngew stad, la sngew best bha halor jong kiei kiei baroh. Na kata ka daw ka drugs mynta ha Shillong ka la roi haduh katta katta. Namar ba kita ki khynnah, ki samla, ki rangbah, ki kynthei, ki shynrang, ba dih ki sngew stad. Hynrei kaba kut jong ka jingdih drugs, ko khun samla jong ka balang, sngap ïa kane. Ka pynjot ym dei tang ïa ka met jong phi, ka pynjot ruh ïa ka jabieng, ka jingmut jong phi. Bad ka Baibl ka ong phin kylla long kiba bieit. You become like fools. Maradona. Ngi tip baroh ba u nongïalehkai football wat nang tam lehse pyrthei, bad u Pele, bad u mynta u Messi, bad kiwei kiwei. Maradona i por hyndai u long ba best bha. Hynrei ka biography jong u ba la kyrteng El Diego la thoh kumne, ngan pule ka ktien phareng. Ma nga tip shibun phi sngewthuh phareng, nga sa kylla ktien Khasi hadien. Maradona u ong, "In Barcelona, my relationship with drugs began. I have to admit that that's what I got going, and in worst possible ways, when you go into it, in fact, you're wanting to say no and end up hearing yourself to say yes." Maradona u ong ha Barcelona nga la sdang ban dih drugs. Bad lada peit ka jingim Maradona u la kylla long ba jot ba dih drugs. U ong la shem haba nga dih drugs, haba ki por ki la poi ba nga mut ban ong em, ne ngam lah ban ong em, haba ong hooid. Bad Maradona isynei ïa u mynta u long ba rit bha u briew. Ba ïaleh bad katba lah ban jop ha kane ka jingim. U Soitan u la wan ban pynshoi ïa u Jisu ïa kita ki lai tylli kiei kiei. Kumba la leit pynshoi ïa u Adam bad ka Im. Ïa u Jisu u la jop ïa u Soitan. Ym dei da ba u ïasaid nia bad u Soitan. Ym dei da ba u ïa debate bad u Soitan. Dei ka Baibl ka ong, u la shu ong la thoh. La thoh. Ong men ym tynjuh ïa U Trai U Blei jong me. Nga ïathuh hok ïa phi ko khun samla jong ka balang. Un ïohi ka jingdum u Soitan, un wan ban pynshoi ïa phi ruh ha ki lai tylli kita ki rukom. Te kaba ar pat, ka optional course ba ngi lah ban shim, ngi lah ban shim ha kane ka jingim ka dei ba ngi lah ban jied Mano ban long u kynrad u jong ngi. Kynmaw u Pilat u la ong ïa kito ki Jiw bad ki briew, jied ma phi, ngan leh kumno ïa une u Jisu. Bad kane ka jingkylli ngan leh kumno ïa une u Jisu ka long ka jingkylli ïa ngi ki khun samla, ïa phi ki khun samla khamtam ha kine ki juk kiba mynta. Kane ka dei ka jingkylli kaba long most important, kaba kongsan tam ïa ngi kiba ïeng ha kane ka pyrthei mynta. Ngin leh kumno bad une u Jisu. Phim lah ban lait na une u Jisu. U tied ha ka jingkhang jong ka dohnud ka jong phi. Bad u kwah ban rung khun samla. Um khynñiat ïa u bor da ka jingkhang. U kwah ïa phi ba phin plie na pop. Ba ban ong ïa une u Jisu, ko Jisu, to wan rung ha ka mynsiem ka jong nga. Ba pynkylla ïa kane ka met ka jong nga. Nga la jynjar, I'm making a mess of it. Nga la kulmar ka jingim jong nga. Ïarap ïa nga Trai Jisu. Phi lah ban leh kumta ha kane ka janmiet. Kaba lai pat phi lah ban jied ka optional course, phi lah ban jied pat shano phin pynlut, phin da ïap na kane ka pyrthei, phin da khlad na kane ka pyrthei. Hynrei a kaba khim kata ka khyrdop, a kaba wit ruh kata ka lynti kaba lam sha ka jingim, a ki long khyndiat ruh kiba la shem ïa kata. Phi hap ban jied. Ha kano ka lynti phi jied. Ka dei ka jingjied jong phi. That is your option. Kata ka dei ka jinghok mon jong phi la phi. Phin leh kumno. Phin leh kumno. Phi lah ha kane ka janmiet khun ka sngi ban pynthymmai ïa ka jingïadei jong phi bad u Jisu Khrist.